Ka step jong kalai terik uyayong arajar arpusan kawai ka ïing kabadan ha plau jong ka Ophis terik kam katanan arts and culture kabadan ha persya jong ka CRPF camp maulai nongkwar kala Dpei hadin baka ding kabala kelang bha kala bamdu lut ya ka jingdon jingem jong ka kiba sakhi ya ka jingjia kila ong baka ni ka ïing ka dei jong wave Chowkidar jong ka te ka Ophis terik kam but kani ka jingjia kala jia kumakapor kala jia kapor kumbak hatway biji ay min step bat kadao jong ka jingplo ding kadai namar ka Jingbthei jong ka tendong le air shed jingshed lani ka gas cylinder na ka jingwan poi kaloi jong ki kali penlip ding nalor ka jingdon jong ki pulit CRPF lala ban temno ya ka ding ka balak kelang bat don bok pat ba hakate ka jingjia am shimla don manomono ba mensaw lani ka don ka jingjia ka bas ngosi चल रही है अभी चल रहा है बासु वाले Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko Ophis jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.